Hagani kapor ngan kren sapang jong gajinya de bat uni wadhar. Kadkum ka mga page hapo jong gi YouTube bon napdeng jongi ki bangi yalek persya. Hapdeng gajing chon adhar. Nagabanta ka bangi ong ba uni udahar don ki baong ba de udahar jong uta ubaong 666. Kajong uta ulambar jong 666. Handai hapo kum gni kapor ngakwa bani ajingmut. Nagabanta jongi. Namar ngatip be kitu baro ki bala komplain ki dei be ki bangidon naga niam karukom. Ka bangiy ya ublay. Ubangi mane. Te kumta hagani kapor ngakwa ban penkan mau hagani kapor. Habangi snyau tu nengkong ba nagabanta kitu ki ba ki bomkwa ban son adhar mo. Habang isiyaw to ba day uni wadhar day uta unambar jong uta usiksik ya balatho haganiga kitab jing penpau nagabakhalai kalanong bat ngimpule chipang tumarat klaw mo te kumta balay ngi dangkwa ya gaban ya komplain balay ngi dangkwa ban ya rak plakat balay bangi nginangkwa te hapdeng ka bangi de banyale nagabanta ka aka hapdeng jongu. Kabamut lada day uni umrat klaw ka syab jongu kabamut uni wadhar. Te menta ngilatip habangi puli nagabanta ka nagaktin umdon lat tagawe kabamut ngi hab bansya. Nagabanta lada ngi ngimngej nginmat iya kata kajing pensitom ka bakraw wat haduk kajing yap. Ngimyo ban ya di, bang ngimyo ban ya tit. Te menta kabamut ngin yelek thma, lading yelek thma, nagabanta sya ingin poi. Hatu ngin yo nong, penar kum kita giba yelek thma. Namar ka ka mengihap ban yelek nagabanta ka sport ball, nagabanta kanu kadon ka rem ka job. Te menta hang niru lading yelek kabamut ngin omlong kiba job. Habangi ngila ban ong ka bangi le da kata kathma jong gajing ya de bar ka kathma ka bakan jado ban le bersya ti mentang asnya ban ong ni kapur naga banta jong gitu ki ba latip tikna ba wadhar de jong umarat klaw ha bangi de ban long ki gi ba ready ki ba hun ki ba la ayat ha gajing em ka ba pensnyo bahayo blai bat kat bangi dang yo ti kan poi kapor wat ya ga jeka kentang ba u de ban kontrol mu ute ha bangi pulei kini kitab jing penpau ka bor la sim ho ti menta ka bangi ngin ong le si na ka banta jong ka wei ka bangi siu thuk kang ngin komplain ba laj ba uni wadhar ba unlong kata ka bangi ngimla dati kena namar ngimla namar kaniru lada ngi puli ngi ngam jeli wi kani ktin jong blai hapdeng jong kani kitab jong penpau ka don ka ega jong gerkhu hapdeng ka bau blai le na ka benta jong kani mdei ka bamut ka badu nong ka bayo nong kan mau kata lada ngi pej bah pisiu hap nem siu hap kata ka mangaong manga habau blai u yo I ya ka jinglong ka jingim jongi ha kani ka berthei ka bangi create ro sit ro kum ka balang lori ka ya na benta kata ukwa ti bangi de banlong ki ba shit bat badai banlong ki kristan ki ba shisha om ki bom shisha te na kata kadau u hab ban wan ban pen shisha hatu kalong kumno nagabta jong ni umrat klaw kata ti kumta hagani kapo nagabta jong kini pat ki bom syam lesion ngas ni ban ong hagani kapo don kamba pipi de tim day banlong ken kita ki basnyau thu haba pitip bau day wadahar jong marat klaw bat banlong ken kita gi briu ki ba penkre larja wan kani ka odar om sha ban ya di ban ya tit om sha nagabta ban mane blai ngi day ban la ken ban hun kumba ki sikri jong blai ki martal ki bangan ong be nagabanta ban rai ladang yap ngin yap ladang sha sitom haga jing pensitom ka bakraw ha bangin hun kata dei ka bak ngi siu thu kat kum gaktin jong blai tena banta jong phipat ki bala deb banson ngaya ajing mut bat naga banta jong gani ka banta jong gani ka video
ngihaban berkat. Naga benta naga ni kabang ilasion ken mau ngindo ya gabeneng. Laring berkat ngisa syukur. Namar hagi digi Kris lamler, bat hagi tegi nong yalap balamler. Mo? Naga benta ya kabakum kawai kajing ong jong wei uriu. Baru wong kat baga sorkar kabang kadang naga benta kabang ngin simpisa na bang klemson adhar kabang ngamson hanraya ondang alaison adhar kabumut ngam manehisu yo bulai namar ngaltip kani ka syap ngaladu kajing penim kumbal ong kani ka kitab jing panpa unu bodon kata ka syap yo handai naga benta kani kabang asnyo ban ong yo lasi kalong kaban pa kala yangi kum ki khon jong ublai naga benta wat kibalaison yo adhar namar katkum kabanga perkat bahaya kektin ublai naga benta ladengi perkat ba wat kiba peniap yo ukris halor jong gading pena bad ki long ki sipai rum bad naga benta kiba don ktilang hagu to por uang tu map ya kiba kimtip ka ka bakile mentangi shoni odhar ngilong ngimtip te baga sorkar ka ong badai katkum karukom gaji penjaj ngihaban priang bar kektin ulai ke itu bangi de ban burom bi kita kiba halor kinong penyaj balai de naga benta kikile pat naga benta ke boong da uni odhar ka penyelam yang isap hang to barat klau te kata ka kenyaj de ke wei wat kat ye kiba penyap ye umap te yang ipat ngimtip te hatu umap khamjem kata ka penyap ne khamjem kata ka bangim siau thu ne naga benta ka ba uni odhar ni phin ong ba ka pop ta barok ka balong ka pop ne dai ngasnya bon ong kadon ka pop sikaban yap kadon ka pop sikaban im te ngimtip te tarangin im naga benta gani di naga benta ka syap jong marat klau ka syap jong ublai ka bukumno dei tang ka hok bat ka pop ka mengile kata dei mdon da ka wei ka cimut phimut kata ka syap marat klau ka dei gani ka syap jong ublai ka bukumno uangel wan ban pandai yangi kumba ong gani ka kitab jing pan pau di namar kata don kam yangi ban perkat kum ki khon ke jong blai yo le se nagani ngi sya syukur kum bala sya syukur ke jingmut ke jing perkat jong ni wei uperlok wong larang ngan sun ngan omani su yo blai na ngalatip mo naga benta ba oni adhar jong marat klau kata dei ke bayalam bakalai ka bomut ngitip ha bangitip nai naga benta penilai persya bad ha bangi ngimtip kata tu maap ya ki kabaki kimtip ka ka bakile ngasneu kata ka bangi hap ya ga bangin yeng katkum ki khon ki jongblai ti ka ba yangi ka bangin sim ka bo dangi ngin kwa bangi ti banile thma mangi se kan poi kata baro ka bangin ya hap lang mo hap deng gaju karukom gajing bom kongu ong gaktin ki jongblai naga benta jong gani kaktin sagi Hebrew naga basau ka lanong ka khot naga bakhat wei namar kata tung yai minot ban lai sut chaga da gajing jatha yo ununun ha bhagadu karukom gajing bom kongo kamut ka don kam yangi bangin rung chaga gajing jatha ka jongu ka ba u nai ha preng jongi wei pe wei naga benta ban lai ka mon gajong khnang bangin hap akada gaju urkom gajing bom kongo Telangi long ken kita kibiale thma bat kiwei hapdeng jong adhar bat naga bentang i thuk kan roy naga bentang kani ka ktin kami ka bangi ngin yakran hadu se ka bapalat hatu kumno ka bangi sio hatu ngim long pop ka ktin jongi kalong kamlong kumba ong ka ktin ublai ka bit sanyong bat kamlong kata rendang ka bangi penmi yagi ege bangi keren kalong ka jingtep ka baang lupa yangi kumba ong ka ktin jong blai mo naga bentang Segi nong rom lai kala nong dekot ka bakhat lai. Kumta ka kapor ngane ai jumut ya ka video ka banga ngalawan ra. Naga benta gitu ki bom sonro. Handai haba pitip dei ban hun kat kum ka jing penyai ke sorkar ngi ki bangej dei ban penseu bahayo belai. Naga benta ka ai baro khnang bangilong ken kita kinong job. Ya kata ka ai ka bangin mat ha ka jing im jongi kum ki beriu. Ban naga benta kitu ki balai sonro naga benta ban perkhat laj ka min sya penbij hakini gisngi kum ong gani ka thiem hakini ka snem ar hajar ar phosan ka juk ka jingkala ka mun ngi sya penbij bahan naga benta
kabang yo I hagi babon benta wat nga berkat bah kabang ngi kinong keren haga video ro haga ni YouTube bat kilong si benta ngan sekren haga wai video kabala ban ong kabang iru larangim berkat bah gang mi keren sedo si kabapalat naga benta ga ketin jong blai kabang ilong ki krislam ler ngi patai sedo si kabapalat bat ngi keno kawai kaniam sekawai kaniam kataru kadai ki krislam ler ngi pen kesan gajongi kabadai gajong ki wai kam dai nga ong ti kabo kris lo ong unu ubom yele yangi udai nakali yang jongi balai ngi dang keren ngi kwa ban keren baga jongi kabalang kal jongi kaniam kaniam kadai tang kawai bat kabalang tingin om pen kesan ya kabalang ga mangidon handai dan kam bangin ya labbe yo balai Hapudeng kino kebenta ban penwan ya kiman sem ban penpai caka sem gujung kata lak biang bulain kurkulang baga ni ke video ka mana ajeng mut naga benta ga ni ke ketin hapudeng jongi ha ni ke por amen.